ยินไม่ตั้งชื่ออนามจังไรกับว่าขัดลายนามจังไรกับว่าขัดลายอับเลยบักคราวบักพลายบาคราวบาพลาเอมาบารุพาบาเมลาเลเดียกิกำจงมีอาเบคำพลาลงกาจิงไอเอมามีกูเพลงดังมาเวฮีมีจูมาเบdengan kebaar seisian jing pala jong ni map abai ni rem ni swai tu pen em e na lo jong ni om don bala ya ni ba po ban ma ban sha ma mi ko play dang Marwein mi tu ma pe
Tengah nomor Jingrwai ke Pak Arspa Prapun Rio. Nomor Jingrwai ke Pak Arspa Prapun Rio. Kinsawan laba jingkirku. Ikerpat borok ngilisno ketilang Jingrwai ini nomor Jingrwai ke Pak Arspa Prapun Rio. Kinsawan laba jingkirku. Kinsawan laba jingkirku kumbalaku lar utra aiom song pengat kenwan ru batu Nongpen un ai laba jingkirku laba jingkirku miwan jing chao jing is nei la ju jingkerku mensim kibril ban pen keleng ri lombat ri toru ai ba un schlei u mensim laba jingkerku laba jingkerku miwan jing chao jing is nei la juma diu laba ni kerpan kinsawan laba jingkerku hangi to tejur atrai mentangi terang bat ngiwaju laba jingkerku to ai laba jingkerku laba jingkerku miwan jing chao jing is nei la laba ni kerpan laba jingkerku laba jingkerku miwan jing chao jing isei la juma diu laba ni kerpan tu yang petang bang rekod kepala laba jingkerku hangi to tejur atrai mentangi terang bat ngiwat syuk laba jingkerku to ai laba jingkerku laba jingkerku to ai kinsawan laba jingkerku
laba jingkerku laba jingkerku laba jingkerku niwan jingwan deyu laba ngikerpan sai sian tengin pedeng mengar khot kapasau laba jingkerku laba jingkerku niwan jingjau jing isnei laju ma deyu laba ngikerpan oh laba jingkerku laba jingkerku Jingjau jing isnei laju ma deyu laba ngikerpan Ini bidang biang sekali ke Jingrwai Nama Jingrwai ke balai spa pra Ngas kem jisu Nama Jingrwai ke balai spa pra Ngas kem jisu ulong jonga akaburam blay ngayo malpan jing pen im layo Bacing sius pa Das namba kordor Blasayangan Ngas kem jisu Ulong jongan Akaburam le ngayo malpan jingpen im layo bajing sius pa das namba Mentanga bynta Mentanga Marwein Yaro Nongpen im Kat padang Mentanga bynta Mentanga Marwein Yaro Nongpen Kat padang ngala ai tilun
Nongashim snowha Jingman ban yo snow Ktin basawan Hapo kamen sim Layay bynta Tangkak tin jinggi Kak tin jingman Mentang pernah Balang ngala ai lun ngas ngeu suk jai bad lu nong pen ngam ngeu kusla ngas ngeu suk jai bad lu nong pen ngam ngeu kuslai bynta ngayai shaneng Shem tang jing pa tang ga jing yi Jingrwai kamjam mentang apun benar mentang apena mentang arwai ya
โรน้องเป็นกัดปาดังเมนตางาเป็นนาเมนตางาวายาโรน้องเป็นกัดปาดังเมนตางาเป็นนาเมนตางาวายาโรน้องเป็นกัดปาดังเมนตางาเป็นนาเมนตางาวายาโรน้องเป็นกัดปาดังเล่นน้องตาบุรมจุงอาเมนKapor kalabyang bangin Sdang yang ani kajing syakri hakani ka no phai si manakalyang jong Jingiaseng Kynthei Balang ka ai kublei woman Sunday ya fi baro haka kerting Jesus Christ ubau try ni pliang sungu bha ya ki pastor ki temen besan ki dekat komiti Balang ki long kmi ki long kpa ki sakhun samla Kynthei bat shenrang lambat ki para banget na ki wei pat ki Balang ki bejuya don ringkat bat ni ha ki por baro bat kumju ru bat ikong iba wan ha ni ka por ban sam ya ka kubo na ka tien ka jong blei ipyang sung bahai ki bahayeng lu ki wan ringkat bat fi lam ru bat kitu ki dekat ki badan ha ki yeng ki jong ki bam shimla ban poi bat ni ki bala ban ui lingba ka ni ka video lingba ka YouTube ba finia shim bynta lang ha ka ni ka jing shakri ni Duwai ba ublei Nongialam do man sim ba khot ya ka ni ka jing shakri bat ya ke baro ki program ki bangin sa pendam ni pendam ha ublei ki jing Duwai ko kupa jungi ubah habning ni wan ban aingu yami ha ka ni ka no phais ni nama ka jing don ring kat ka jong mi ko try bat ni pamela sha ingi ko try bangin yo ban kiu ka ying ka jong mi ko try ban ye ro bat pendon burom mi ka kerteng ka badon bor e ka jong mi ko try ni da aingu e yami ko try ba mi sha ingi kon Kynthei ko try hadian arteli ki snam bangim shmi layo ban shakri like lu yami ha ka bangin yo ban rakhi ya kani ka women's week but women's Sunday ringi aingu imi ko try ba mi sha ingi ko kan ra bangin yo ban rakhi ya kani
Katayo hibaros tayo haduk bangin apoy kani kapor. Try be i nyiwan kumni kumangilong. Mitip ingi ko try mitip ika jing ka jungi. Mitip iki jing tlot jungi. Mitip iki pop ki jungi ko try. Nyiwan ban bukti hakmat jong mi ko try. Di snei ban long ringkat bat ni iway pa iway ko try. Ban kerku ko try kani ka jing syakri ka jungi. Naduk ka ba Sdang haduk ka ba wai no. Shim ka buram bat ka jinggoh ni ashami ko try. Haka kerteng unong penim jengi uji sukres. Ni pani kini baro amen. Ngini beteng ya ke jing syakri ke jungi. Da ka bangin ya ruai lang ya ke Jingrwai ke ba sanspa. Nriu hu kendai na ka ba temai. Bat lai hu lai na ka ba kamrim. Sanspa nriu hu kendai na ka ba temai. Bat lai hu lai na ka ba kamrim. Hadien jong kani ke Jingrwai. Ngin se yo ya ke jing pulie bat Duwai. Nei kong Sukmonshisha Marwein. Yublei long kaburom ki kambula le lukon ulapha bayangi u it u ai la ka jing ka kuna ban siu ka khardap beneng upli bakin rung ki briu. You play long kabul
cho soal ngin pendam ke Jingrwai an puli kat tu kat ni na tien ka jong blai bagi la ban sham na ka gospel ka jong Loukas kalanong ka ba khat khandai ka khat ka ba sau phui hadu sau phu sau nang ta na ka gospel ka jong yones kalanong ka ba sau ka khat ka ba nyo khandai ba chipo nang ta na ka gospel ka jong Marcos kalanong ka ba khat lai ka khat ka ba ar khandai ba ka ba ar phu pra ba ka ba ar khandai bat na ka gospel ka jong Loukas kalanong ka ba ar phu wei ka khat ka ba lai phun riu tungin sha skore tin ka jong blai tie kat ba ula poi hajan haba ula khmi ya ka snong ula yam na ka bynta jong ka uda ong a lada phalala tip lupa maparu shisha ha ka ni ka sngi ya ki ei ru ki badai ya ka jingsuk jong pha nrei menta laburi eki na ki khmat jong pha na ba ki sngi kinja pha ba ki nongshun jong pha kin ya ti kharai saudong ya pha bat kin ya care tawiers ya pha bat kin ya set good ya pha baro saudong bat kin ya penkelon ya pha bat ya ki khun jong pha hapo jong pha bat kin om ya ino ha pha ya umau halor umau na ba pham shem la ithu ya ka aiom ka jingwan jngoh jong ya pha kawei kabriu na Samaria kalawan bantong Jisu ula ong haka tu ai hanga bandi onda kumta kata kabriu kala ong ko nong Samaria onda kumta kata kabriu kabalong kanong Samaria kala ong hau kumno mame uju mepan bandi nanga kabalong kanong Samaria naba ki jiu kim juyelok bat kinong Samaria Jisu ula thu bat ula ong haka lada phala ithu ya ka jing ai ka jong blai bat u ulong uta uba ong hapha to ai hanga bandi pha hi phandalapan na uking to nang ya ki phashi jong uding dombur men ba utanat jong udang khilung bat ba useisla phitip ba kalyur kalajan kumju ru mapi onda phio i ba ki ja kini ki ei ru phintip ba ulajan ha ka jing khang kein namar kata tu sharai halak sni da ka ba duwai ba onyo nyo yo phi ki ba biet ban lai na kini ki ei baro ki ban saja bat ban yang hakmat ukhun ubriu ten pendam jing duwai kokpa jongi ba beneng iwan ban demrit hakmat ki slajat ki ba khoi bat ki ba kentang ki jong me ni aigu eme ko kanrat ba kum ka Jingiaseng Kynthei bangila yo ya kalat sa shisin pan ban shakri ban rakhe lai luit ya ka women's week bat ka women's sunday kum ha ki snem ki bala deb bat ha ki bala leit no ha ka ba ha ki ne ki asnem ki bala leit ngim sham la yo ban shakri lai luit ya ka ndai kanrat ba ni dap da ka jing sngongu eme ba mela ai biang ya ka lat yang ngi kum ki khun kan thai ko kanrat ba bangila ban rakhe ya ka sngi ka ba kraw bat ka ba kentang ka jong me ni dap lu da ka jing sngongu ko kanrat ba ya ka jing dan ringkat ka jong me ha ki sngi bat ki por ki bala let no jong ka jing im ka jong ni mela kerku ko kanrat ba bat melayalam ya kani ka tayo baro tayo ka balong ka women swing bat ngets kham ko kanrat ba ki long da ka jing peniat ka jong me bat ngi duwai ko kanrat ba na ka bynta ki por bat ki sngi ki bandang wan jong ka jing im ka jong ni to da kerku ya ka jing im ka jong ni ka paman la sngi to da yarap ya ka jing im ka jong ni ka paman la por Hidap lu da ka jing sngongu ko kanrat ba ba kum ka Jingiaseng Kynthei ngila yo ban shakri ya me ha ka ni ka sngi ka ba kraw ka balong ka sngi ka ba kentang ka jong me bat ka balong ka sngi ka jingjop thiau ka jong me na ka bynta ki pop ki jong ni Jisu ba kodor na ba ka ta ngi don kam ya ka Nonggialam ka jong me ha ka ba kum ka ni ka sngi ni don kam ya ka Nonggialam ka jong me ha ka ni ka Jingiaseng ka jong ni ko kanrat ba to da ya ha ka jing im ka jong ni ai bo men sim jong me ku kanrat ba
Unyo ban yai lai lut hakado nut ke jungi hakabukum kani kapo. Kan rat be ngis ngungu ba me wan ra hangi ni ka tien ka jong me. Bangila ban syakri bat bangila ban itu me. Kumta ko try be sya yangi bangila ban sya skor bat bangila ban penet jingmut hak tien ka jong me. Nama se sipang poru ko kan rat be ngis yo sngo ya ka kubor na ka tien ka jong me. Lingba ka syakri ka jong me ni kapor. Duwai ko try be to yalami ido men sim ko jong me. Bila ban kren bila ban don ka jing sampang na ka benta tien ka jong me. Bila ban kren apreng jong Yesu ko do. Aplay bi snay na mar katang sngungu ya me. Namar ba tien ka jong me shisha ko kan rat be ya bangi perkhat. Kaya rap ingi ban pen itu ya me. Kaya rap ingi bangila ban wan syame. Kaya rap ingi kerpang ko try be ingin jan syame. Kumta ko try be to ai ba kan ka tien ka jong me. Ka ba me la ai hingi. Kan penlong ingi ko kan rat be bangila ban itu ya me. Bat bangila ban syakri ya me. Rap ya ka Jingiaseng Kynthei ko try be bakin itu ya ka jingwan jngoh ka jong me. Rap ko try be iki long ying long sem ko kan rat be bangila ban itu ya ka jingwan jngoh ka jong me. Rap kham tam ko try be ya ka balang ka jong me. Balak bakala ban itu ya ka jingwan jngoh ka jong me. Kham tam ko kan rat be bakala ban pen kre ya la ka jong ka jing im. Na ka bynta ka jing suk. Ka ba mehi atrai men ai. Pat ablay bi snay ba hakata ka jingwan jngoh ka jong me ko Jisu ba kodor. Ya rap ingi kum ki dekat jong ka balang. Ya rap ingi kum ki dekat jong ka Jingiaseng Kynthei. Ya rap ingi kum ki dekat jong ka Jingiaseng kena jong ka Jingiaseng samla. Jong ka balang hi barok ka wei. Pingin yo bandi shisha ko try be ya ta ka ka ba em. Ka ba mehi atrai men pen itu hapdeng jong Jisu ba kodor. Rap ingi binang la ban syarai ya me. Haki por bat kisngi. Bandang wan jong ka jing im ka jongi ko kan rat be ingin dalong shisha ko try be kita ki briu ki bala kre. Na ka banta ka jing suk ka ba mehi atrai men ai po jongi. Rai Jisu ba kodo nga Duwai. Ba blay bi snai kerpang nga Duwai na ka banta ka balang ka jong me ko kan rat be Nadon shibun ki dekot po ka balang. Nga Duwai kerpang na ka banta ki nong syarai. Duwai kerpang na kabantai ki dekat jong ka kamiti balang. Duwai kerpang na kabantai ki dekat jong ka Jingiaseng Kynthei. Duwai kerpang ru ko kan rat be na kabantai ki samla bat ki kun kena ko rat be. Namar ba ki sngi bat ki por ki bangi im ko Jisu ba kodor. Long ki sngi ki ba bat ki ba jelai de ki jing sni ko kan rat be. Bat syababing pai ko try be. Ngim long shu ki ba lai lui ko Jisu be. Nadon hapdeng jong ka jingale. Namar kata ko try be to ai hengi ka jing sampang ka ba kan jaman siem ko kan rat be. Pangila ban long shisha ko kan rat be. Ta ki briu ki bastan. Ki briu ki bala ban itu ningkong ya me. Pat kila ki briu ki bala ban itu ya ka jingwan jngoh ka jong me. Ki briu ki balong ki bayai pen kre ya kata ka jingwan ka jong me kin Jisu ba kodo. Ngin long shisha ko kan rat be ki briu ki bayai syarai. Rai habangi pai haki kun samla ko kan rat be hakat no ko kan rat be habang apet iki yo hakan rat be ki don na preng jong ka jing bat ki jing hele habang apet atrai be ka jing yo kam yo jam ka jong ki ko kan rat be ki don na preng jong ka depression kin Jisu ba kodor mi lenti ko kan rat be ka jing rap ka jong me kami lenti ka jing pen khia ka jong me ka jing im ka jong pet ko kan rat be kon samla ba ki ya sharum shaneng ko Jisu ba kodor kat no ko try be ki don na preng jong ki jing hele dan teng teng na preng jong ki ko kan rat be kim sham la itu ya me namar kata ko kan rat be to ya rap ikiru ko kan rat be kila ban pai kmat shme di tang da ka bor bat di tang da ka Jingialam ka jong me ko try be men pen yala di ba melong blai ubadon bo bala ban pen itu ya kita ki bam sham la itu ya me kumba mela pen itu ya kata ka nong samaria ba melong ubadon bor bala ban ai ya ta ka ka jing im pen itu ru ingi hakini ka por ko try be ki breu ki ba jot bat ki barem pingin long kita ki ba itu ya me kin Jisu ba kodor
lingba kani ka ketin ka jong me lingba ka Jingialam ka jong me ji sukodo Duwai ru kerpang na ka bynta kani ka Jingiaseng ka bangi along mentar ku kan rat be tu ya lami ka hadu kan Duwai no tolong ringkat me me kan ji sukodo wan ba umensim ba khu ju jong me kun yo ban panyai kani ka Jingiaseng pakana Lumshyiap ku try ka Jingiaseng ka ba ki khun ki jong me ki ba wan kani ka puo ku try be ka ba upai lang jong me ba wan kani ka puo ku kan rat be kun mat ka jing ker khu pat un mat ka jing pen im ka jong me lingba ka tien na ka shakri ka jong me Yesu pakodol nga Duwai chicken tien ru na ka banta ni upai lang jong me wadon hang ni ku kan rat be rap ingi ku kan rat be bangila ban long kita ki bala ban penai jimut tien ka jong me sha ingi bangin sha skor tien ka jong me ai ka jing shampang ka bakan jaman sim ko trai be trai nga Duwai ru na ka banta ki tu ki badon na pedeng jong jing pang ka jing stom ki bawan na ni puak ku kan rat be tulong mami unong pen khia kan trai be namar ngi khmi lenti ka jing pen khia ka jong me abangi wan na ka ying ka jong me kin chi su ko do abangi pang stom ni khmi lenti ka jing pen khia ka jong me abangi don na ki pop ki ba berlin ko trai be ni khmi lenti ya ka jing pen khia ka jong me ta ka snam ka ba ko do man sai ki pop ki jong trai nga Duwai ru na ka banta por ka badang sa Nongyalam bat men tin lenti ba me kerku ko try be ingi iwe iwe kerteng ka jong Jesus Christ ni Duwai ni pani kini baro amen Menta pat ngin yo ya kijing penbena na ka Balang bat na iskatri jong ka Women's Week hadin jong ka jing penbena ngin sa yo ya ka special number na ka Jingiaseng Kynthei bat hadin jong ka special number ngin sa yo pat ya ka jing pen kentang ni ka jing aingo de kong mi bilian maulong Kihine kilongi jingpan bana Anomdon Jingiaseng Kynthei Jingiaseng jong ka Senior Christian End of Society bat ki Jingiaseng dong mentak sengi ha ka Jingiaseng Hindi service hapan thom kra ka por sawji Nongkren ilong Mrs. Dratsna Isak ha ka Jingiaseng English service ha police bajar ha ka por sawshitang Nongkren ilong Mrs. Weloret Soklet agamiet Balang kata arpho tarik inyo sngo yo ka subject ka baong omdon ubala ban penkesan yala di akhamat ublay papan syong nong rim na ka kitab jong ujo kalanong ba arphusan ga dekhot ka saw lapan kha na ka team ka jing penkesan iban shimenta ban pulis Sdang ba Duwai ilong Miss Buffy Lamon Lisa Khleb Nongkren ka subject ilong Master Tom Berlin wan Swen ka Bible study kalong kumba julong hangni hayeng mani haka singi tho dieng haka por nyo baje haka Jingiaseng Duwai me si sajang kata arpulai tarik ban pulis Sdang ba Duwai ilong Miss Riba Shisha Nongspung pat inong Duwai dien ilong Mrs. Siantimai lengdo inong yatho khana kani ka singi triban wan kata ka arfu saw taring inlong iteman basan Dr. BPS toy balong iteman basan jong Balang Presbyterian Maukhar kani pat kalong ka jing penbena na kaliang ka Sunday school ha ka arfu saw taring jong uni upanai ka bamut kani ka singi triban wan pat kumju ha ka lai phoi taring Kandon ka pre-marital counseling hangni hayeng mani nakabanta ki kardan intermediate hadu samla rangba dela karpat ki
khana intermediate adu samla rangba bikin subhaban wan syakani ka counseling kitu kiba like class hapo langkarding mingi kin subhaban wan lang sinisiamani khana iba pulie bat kumjuru nakabanta kinong hikai ki jingaingu ki bangilalum haka sifau tarik ilong Nongyalam kini kilong kijing penbena ngin yo biang sakawai kijing yaseng kabakat du kaban sedang hakapor sanchiteng da Jingrwai penrehemen siam hapo Jingialam jong kai SCES Lumshyiap Presbyterian Church. Bat ngin sedang ya Jingiaseng hakapor henry baje. Nongialam ikong Sylvia Nadon, organis ikong Yaiman Bha Jarwa, Nonggialam Jingrwai inlong ikong Wanda Kahi Suchang, Pulih Sdang Duwai ikong Mercy Maulong, Nadon ka special number naka SCES Lumshyiap Presbyterian Church, Nongpen kentang Jingaingu ikong Pine Loyal Assembly, bat ngin yo ya ka Nongkren ya ka sop team B, a team kebaong, tolong kibalapan kre, but Nongkren Nongkren ka team inlong ikong Balari M Malnyang Blechbun.
ini Duwai. Okpa jong iba beneng long bakut ke kerteng jong mi wan ke ima jong mi long ke mon jong. Haka kendo ba beneng o ngidat ka jing sungu kutrai. Man melada rengkat bat la ka jong ke balang hang ne kum ke jing segentei. Ngiyo ke pa be berakhe ya kan ka tayau jong ke bomen swik bat ke madu kan ko bomen sonde. Melada rengkat adu ke Sdang jong ka adu kani ka sungi ku trai bi ka buram ba ka jingok barok ni ai tang semen mar melong ublei badak ka jing ba ka jing snei melong ublei badak ka beneng ba ka kendau melong trai ki met ba ki mesin bi jongi oh oi ku trai bi mi ai dan rengkat bat ngi miri sumari ngi mikir ku yang ngi kum ne ku bangi long ku trai oi ba ngi wan hakmat jong mi pa bi eng ne ka por wa kliman ngi duwai kerpat ko pai ka jing dan rengkat ba kan ka por ka koridor ko pa ba abakum ka syakri ka jong melo alam ka ni ka jaka ko pa be bansam me ka ktien ka khubor na ka ktien ka jong me hoi kan rabi ai ba ki bro ki bangi ngin yo snow ha ka ni ka por kin long ki jing baban te ki met ki jongi ba di ka men sim ro kum ju utrai hoi menang yai don rengkat ko pa be bat ka ni ka jing sen te jongi hedu bakut sibet ko pa be men don rengkat ki Nongiashim bynta baro hoi kum ju ro ko trai ngi wan ha ka ni ka por kum ko we jing syakri da ke jing ai ko pa be hakan ka por kum ke jing sem hibaro ko we kum ta ko pa be ngi duwai kerpat ka jing isnei ke jong me bamen ker khu ko kan rat be ki tu baro ki balan no syaka kam ke jong me ko trai ho ki long tang ki bakn dia abang inu jor ko pa be ba ke jing ker khu ke ban mati sei ke jing im ke jong ke baman Tonang yai don rengkat bat ngi ko pa be nang ni sakmat ru mengin yo met ka bakot ka bakhya menang la ban sakri ya me oh ban pendon buram ka kristen ka ba im ka badon bor ka jong me oh trai be it me ne don rengkat ru bat kilong jing kilong sem ke jing badan padang ke jing plot ke jing dunai pun badan rengkat ru ko kenra be bagi papang ke ba sitom ke badan ke jing bat ki sem ke jong ki men ai ha ki ka met ka bakot ka bakhya ko pa be mengin yo ban sakri lang ya buram ka jong me ko try ka ni ka jaka try cenong ai don rengkat bat ke Nonggialam jong ke Jingiaseng Kynthei rengkat ro bat ki temen besan ki pastor ki nong kit kambaro ko pa bi jong Balang to simti yang i kumbang ilong ko pa to ma bat to kelet ki jing dunar ki jing bom hop ki jong namar ka kerceng utrai jong i Yesus Kristus ni yang ngedem pan ki baro menta sedu ke astaba bom jukur ro amen. Minta pat ngi dapoi syakui ka bynta jong ka jing syakri ke jongi kata ka long bengin yos ngoi ka Nongkren na ka ktien ka jong ulei na ikong Bethel Kharwanlang kong kum ka Jingiaseng Kynthei ngi pen pau ka jing sngo ikong i belak loi ban pedang ya ka jing pen bet jong ka Jingiaseng Kynthei ban ngi skam bau blei undan ringkat bat ka kubor ka bangin sa yos ngo di kum ka jing pen itu ikong ide na ka balang mau sa ho bat ide ru i lecturer jong ka Shadap college di tang itai jing pen itu lada don ka bakam benya nga IT ha ikong bi in sap pen itu hi daladi di Shabangin yos ngo ya ka kubor na ka tien ka jong play di nginya Duwai lang da ka Jingrwai ka ba shispa pra na ka ba mai ba shispa khatway na ka ba kamrem shispa pra na ka ba mai ba shispa khatway oh kindiat ka don ka jing maklas ka ba shispa afu nyo na ka ba Themai bat shispa aku san nak ba kamrem. Shispa aku nyo nak ba themai bat shispa aku san nak ba kamrem. Di hadian balakut ke ni ke Jingrwai ngan sa kot ikong ben sa shim ya ka bynta. Ku men siem ke jing pen themai akhir da ka bor ba krau. Pendu ru ka but usaitan ka jing sniu nangi tu lau.
ya ka bening ya kal bening atrai tu pha ya ki nong pop ban pen ai ngit snow ka tien ka jong ni isnei ken rat ai ngin Cô mình xem ca trình bên thềm mai á nhớ đau ca buồn mà khóc bên đu ru ca buồn u soi tan ca trình siêu nàng ý tu la Đừng còn ngã ai ngủ yu lấy ba uladon ringkat bat pelak yang ban yang hakan digopor ya ka ban sam bentalang lembat pi na ka jingshisha ka ktien ka ba ka jong nga ai kublei ya I kong chairperson na ka bynta ki kentien priang ngau bha bat jing kublei ki ba pi lai ki nong ket kam jong Jingiaseng Kynthei Balang Lumshyiap ki pastor ki temen basan ki dekat jong ka komiti Balang ki long kmi ki long kpa ki kuan samla Kynthei bat chinrang bat yapi ki kuan hep bat kum juru ai kublei ya ki to baro ki para bangai ba ki badan hala ke jong ki yeng ki sem ki baya solang ha ka ne kapor lembat ngi banya sakri mani pendan burom ka kerteng ga ba kublei lemba ka ne ka YouTube channel ai kublei ha ka kerteng ga jong utrai ubalong udong pen jongi ujisu nga ai kublei women Sunday Yepi baro Women Sunday kabadab jing kermen bat kapakemen kumala ong mentan da chairperson bangan penyitu kendiat eladi kembal plios ngau kertang jonga kadai kong bethel damon Kharwanlang ngadai nagasnong mau sahel hapwa ka district Tenrong Lumshyiap Presbyterian bat ngatrai hang tayo po sang Kadef College nga shani pat nga shong nga sa hang ni ha conflict dong kli shnong
pentorong kra. Kani kadai kesian ka benengkong. Kesian ka benengkong bangannya don lang kumni ha ka yeng ka bekentang ka jong ublay. Bat kadai kesian ka benengkong bangannya yo bentalam bat pi ka jingiaseng kynthei ka balang ha ka bekum kani ka sngi ublay ka bekerpang jong ki kynthei. Bat ngai ngu yo ublay. Ba mentau snem ngilayo ban syakri lai luoi, ban rakhe lai luoi. Ya ka Women's Week, bat Women's Sunday. Kum bakalong. Ngangat bakini ki ai baro. Kidai ki jing penyat basat. Jong ublay najrong. Nga penpau ke jing sngaw buram. Ka bakraw. Ya ka program komiti jong ke Jingiaseng Kynthei ka Balang Lumshyiap. Bapila ibit ban bensyat. Kat ya kani ka kam, ka bakhya, bat ka bakentang, hanga ka briel, ka balengkot, ka baktelot, bat ka baduna ka jing sngaw thu, ya ka jingshisha, jong ka jingmayan, ka tien ka jong ublay. Ngangat, badai da ka jing yakin pam lem ka jong pi, lengba ka jing Duwai, bangala banyang bynta kumni. Sa sisian pat, nga ai kublay ya Jingiaseng Kynthei halor kani bad ya ka balang hi baro ka wei rengkat ka jing Duwai ba ublay ubang inget bad syania unang ai bor ya pi ba pinang la ban penyat seprang ya ka kam ka jong ukenrat ta ka bor ka jong umensiam bakhut na ka por sya ka por Haswa bangin niya poy sa kabenta jong ngajing niya selok ka ketien ke jong ublay tongin niya pendam ka jing Duwai. Ko pa jong i ubahab neng long bakhuat ke kerteng ke jong me ngingo ya me ablay. Bamila penla yang i iway pa iway kum ki khon bala sios pa ke jong me. Dala ujong umen sia mu jong me. Bangin kieu ha ka yeng ka bekentang ha ka ni ka janmi ya ka bangin yo banya mani banya syakri banya pendon burom ya ka kerteng ka bakrau ka jome kopa Duwai akmat jome ya ka bamin isen ai ya ka ban long lem rong kat lembat ka syakri nong pop kumbanga ka bajat bat ka parem sat bat ben khuat trai ya ki tengit keremyang sentur ya ka donot ka jonga dekas nam bakordor ka jong ukun ba ye jong meu Jesu bangan long ka bapit dor ko pa ya ka bangan sam ya ka jingshisha na ka ketien ka bakhuat ka jome lambat ki khuan bala sios pa ki jome mi Duwai bahap deng ka jing lengkot pat telot bor pan sngew thu ya ka jing mayan ka ketien ka jome to ai hangi ka jingshai to ai ba kijing sha skor ba kijing pen kre baro kin long ya ke ba mehi dala ujong umen siam ba khoi men yalam ngipan yakini ha ka kerteng Jesu amen. Katim jong ka Women's Week but Women's Sunday ar hajar ar poar ya ka ba ka KGP Assembly ka Jingiaseng Kynthei jong ka KGP Assembly kalabu kalong ka aiom ka jingwan jngoh ya ka bala pensong norim na ka gospel kat bakum Loukas kalenong ka bakhat khandai kat khot ka basau husau ya ka ba nilai asngau menne ya ka bala penpule yangi ka Sdang jong kani ka jing mani ka jongi an pen ka no biang sijisian kat khot ka basau husau ki tien ki ba ong kumni bad kin ya pen kelon ya pa bad ya ki khuan jong pa ha po jong pa bad kin nom ie no ha pa umau halor umau na ba pham shimla itu ya ka aiom ka jingwan jngoh ya pa kini ki long ki kentien di ba Jesu ulakran men haba ulawan bandrung sha Jerusalem kom usiem ka jingsuk uban pelat yaki na ki sai te ki sai kho jong ka pop bad usaitan
ki dei ru ha ka ju ka por ki kentien jong ka jing tho lupa ya ka ka ba on saja ya kan dong ba ka ba kraw ka ba kini ki jiu ki ju perkat ba anum don manuru bala ban penjot ya ka kamat pedang jong kani ketayau bat kani kesngi kerpang jong ki Kynthei kalong ka aiom ka jingwan jngoh kamut ayu ko ba ong ka aiom kamut lani ka thau ya ka por ka babyang ka por ka somoy ka babyang na ka bynta ki ublay ula thau ya ka perthei ula penlong ru ya ki aiom haka kumbangitip ki don sautli ki aiom haka sisnem ngiyo ya ka aiom perem galiur ka senrai bat ka aiom tlang ladang is ngau tenat ni ngep ngau tenat ya kini ki aiom ni hab ban pediang naba lebu renti ya ki da ublay ka kitab Genesis kal nong ka ba pra kat khot ka ba ar pu ar ublay yu ong kat badang sa kani ka perthei ka aiom bet bat ka aiom ot ka ba kriat bat ka besit ka liur bat ka telang ka sngi bat ka miet kin om pepchu kini ki aiom kin wan bet hangi deina ka ta ka dauru ba u ecclesiastes ha ka lenong ka balai kit khot ka ba neng kong hadu ka ba khat wei u ong kadon ka aiom ya ki ai baro bat ka por ya ki jing thmu baro hapo ka bneng ka por ban kha bat ka por ban yap ka por thong bat ka por ban rat ka por ban pen pra bat ka por ban tai pat ka por ban yam bat ka por ban khi ubril ublay ulabo renti ya kini ki ai baro haka jing im jong ubril ka kentien jingwan jngoh pat kamut ka jingwan pet wan wan khmi jong no re jong no ya no re ya no ni ya ka re ka la ban long ya ka snong ya ka thau ka la ban long ya ubril ni ki ai mo ka jingwan jngoh ka la ban long ban pen bha ban ai jing ben toy ban long ka jing krkhu lani ka jingwan pet na ka bynta ban penjot ban pen pra habangi phai pat sha kini ki kentien balakran da ujisu ka aiom ka jingwan jngoh ka thau ya ka por ka aiom ha ka ba ublay ulapha ya ujisu ubalong mesaya hapdeng jong ki brio jong u ha Jerusalem banwan jngoh yaki da ka jing thmu ban penem yaki nakapop yakaba kem shim lapdyang bat itu yakata ka aiom ka jingwan jngoh jong u yaka ngan persang banbu yakani ka mat deng kani ka sap kani ka main theme hagi lightly ki bynta ka baningkong ka aiom ka jingwan jngoh ka bynta ka baningkong jong kani ka mat pedang ka aiom ka jingwan jngoh ka long ka jingwan rong jong u Jisu ha Jerusalem lerang ipuli ha kani ka lenong ka khat khandai kit khot nadu ka ba ar ka pra ter laya thu ba u Jisu wan rong ha Jerusalem bat ka dei ru ka sien ka ba khadu ba unwan rong shaka uwan kum usiem uda shong halor ukun kada bat kata ka longru ka jingja baladap ya tho lupa ladangin puli ka kitab jok musik karaya khandai lenong kat khot ka ba khandai uong hakmi usiem jong pha uwana pha ubashong halor ukun kada ulawan om kum usiem jong ka perthei ya ubagi pat ba aki khmi lenti
baun pelat yaki naga jing sensyar kahimarom. Henry wan kum usiem ka jing iet, ka jing suk, ka jing ngauret bat jam nuat. Ban pelat yaki naga bor ka pop. Ubah kahima ka jong u, kam long yaki jong kani ka perthai. Laong kat bau nang yat, kisenran bat ki pat ba, kilaya bot, ban pediang snobha ya u. Kita siang ru ila ke jong ki jan kup, dan ru na pediang jong ki bala siang da kita na diem plai. Hakani ke jingwan rung jong Jisu ha Jerusalem. Ladon lai kan huon ki pat ba. Ka kan huon ka banengkong. Kadai katu ka kan huon. Ka ba pediang ya u Jisu. Kom us iem kita perta long balakerku ya us iem ubawan ha ka kerteng utrai. Loukas kat kendai nong lai pupra kat khot. Kidai le kemen bat risa ban yoi. Ya u Jisu uba kitip bat yo sngoh ya ki jing hikai bat ki kamba ba ulale. Kitip ba ula pen ya ki bayam. Ula pen kia ya ki bapang, ula be ya ki suot bat kum ta ter. Kini ki long ki kenhuan pat ba. Ki ba ya thu ya u Jisu leng ba. Ki ba itu ya u Jisu leng ba ki jing hikai. Bat ki ba pediang boram ya u kum Mesaya. Mesaya u bakan jado om Mesaya u bakan jaman siam. Ka kenhuan ka baar. Ka kenhuan ka bam itu ya u Jisu. Ba ulang us iem jong ka jingsuk. Ki keli u ai uni. U ai uni. Gospel kat bakum umat hayas kalenong ka ba arpaway kat khot ka ba shipo. Kaya thu. Ti haba ulawan ha Jerusalem la ki uwen kita kasnong. Kilaong u ai uni. Hoat kani kadai ka jinglet jngoh ka ba khadu jong u ya ka Jerusalem. Namar ka por kaladai ya u ba Lumshyiap ban le ya ka mon ka jong ukpa. Henry ulapang ka do nuot bad ulayam sngosi ban syam bagi jiu kim pediang bat kim itu ya u ki keli pen ban u ai uni ngiken mau ladon artli ki jing kiwen ladon arsien ki jing kiwen ka wei kala ja ha kapor balakha ya u Jisu hasem kulai haba ki riau start narimingi kila keli ya u herat hang no u badang kasyan us iem ki jiu haba u herat ulayot sngoh ya kata mau bad ke Jerusalem gila kiwen gospel kat bakung Matthias arlong kat khot kabaar bat kabalai kaya thu kumta balai ki kiwen kadaw kalong bakim itu batkim pediang ya ka Jingiaseng baladab ya thu dakin nong ya thu lupa ba Mesaya unwan long brio sa ka perthai ka wei pat ka jing kiwen ka ja haba ki jiu ki lawat daw ban kem bat penyap ya u gospel ka pakum Matthias kal nong ka ba arpau nyau ki khot arpau wei hadu arpau lai ka kren shai hang tu ka kren shai ba ula sha kan tat ben haki jiu haba uling skor ula ong haki na pedang kini ar kata ya u Jisu bat u Barabas pimon yan no ban pelat kilia perta ya u Barabas syu haba ula keli ka ngan le ya u Jisu kila pertajam sa narpna oh ngim snau pla ya kata namar u Yohanes ladap ong lupa ulawan selagi jong nrai kita lagi jong kem sim la itu ya u ngiem hakajuk jong ka jing kiwen nadu nayeng
Kisnong kitau, imlang kasalang, kiri kelang saudong ke perthai, dan tang ke jingkiwin, nang no ken kini kimi, day namar, ba kempat simla itu, bat kempat simla pediang, ya ujisu, ha ke jing jongki, kidang keli uni. Para banget ba iyan. Ublay ay lay luot hangi. Langin jiat ya gajing kiwen kepada kabor jang kapop. Ni ya gajing sok ukris ubaong. Ya gajing sok kajonga nga ay hapi. Kekenhuan kabalay. Kekenhuan kabay itu ya ujisu. Tangkum unang yato lepah. Habaw larong ha Jerusalem kijiu kila keli uay uni. Hakat kot kebakat wei, Matayas arpu wei kat wei, kipat ba akila ong uni ulong unang yato lupa, kibabuan ki itu ya utang kum unang yato lupa. Darangin puli naga gospel kat bakum Matayas arpu saw lenong kat kot kebaning kong ter. Ujisu uladep yato lupa, ya kajing penduk no ya ke temple ha Jerusalem, uladep yato luparu. Ya kidak kishin jong kapor suwa ke jingwan arsian ke jong ya ke jing Sdang jong ke jing jenjar la ka long ki thma ki jing yap phem ki nam snew bat ki wei pat ya ki bala ja bat dang ya ja hadu ki ni ki sngi ki jiu ki sutip bat itho ya tang kum unong ya tholupa om kum umesaya. Para bangai ba iye, habau Jisu, ulawan rong ha Jerusalem, men haba ki jiu kimpat sim la itu ya ka aiom ke jingwan jngoh, uladap ya to luparu, ka ka baon saja ya ke Jerusalem, kata bayakan nong ba an penjot no, uong ha ke gospel ke bakum Loukas kal nong ke bakat kendai, kit khot sau phulai bat sau kum ni. Naba kisngi kin ja pa bagi nong shuan jong pa kin yati kharai saudong ya pa kin ya ger tawyar bat set god ya pa baro saudong bat kin ya pen kelon ya pa umau halor umau naba pam simla itu ya ka aiom ka jingwan jngoh ya pa o ka Jerusalem ka nong ba abau Jisu iye kelak lalong kenong ba kabala lendat bajile persya ya ublay ulawan ban jngoh lambat kejing terwa jong kejing ai hendrai kim pediang yakata o ublay ulapitar ya ka bat kabami nang ta kalong bahadian sau husnem jong kejing wan jngoh ka bakadu Jisu ya ka Jerusalem kata hagasnam nyau pau hadian ukris ditos orang bak sipai ki Roman ulawan ban hiertma bat kerkut ya kanong ba Jerusalem ula pentua penpra bat penkelon ya ki kenro ka Jerusalem kumju ula penyap ya ki brio ki badan ha kanong ba ula penjot ya ka temple bat ya ka Jerusalem da ka jingyo mentoy na ka jingbom sngaw tho jongki ya ka aiom ka jingwan jngoh utrai o kanong ba Jerusalem kala jot thiau bat ki jiu nadu ka takapor kila phet sagma keleng saudong ka perthei ka bynta ka baar balai ki brio ka Jerusalem kim simla itu ya ka aiom ka jingwan jngoh utrai kadau ka benengkong bikin kentat ya ka jingwan jngoh utrai kalong kajing du no ya ka jingba bat ka jingbom itu ya ka jingshisha kajing im ki kuan Israel kalong ka bas niu dur hadu kata nadu ki jingmut ki jing perkhat ki tien ki ba ki kren ki kam ki ba kile baro ki lalong ki ba jaklia bat ki ba thala kim tip shu ban bishar
kano ka badai, bat kano ka babakla. Kim dan syuk ka jing bahaki, bat kim itu syuk ya ka jing shisha. Isayaw ong gordet ya kita, kiba kot ka babha ya ka basniw, bat ka basniw ya ka babha. Ikan mau haba ujisu ulawan hagan ni ka perthai dat bau dang don ulale shibun ki kamba la pen kia ki bapang ula pen em ki bayap ubla be ki suan ki jiu te kim nget bakata ka dei ka bor bawan no blai ki ong bau lale da ka bor suan ngin lap ya kata larang puli naga gospel kat bagom Loukas kalnong ka bakat we kit khot khat sau hadu ar pulai habau la pen kia ya ka brio ka bapang kreu jen khat pras nem la bitar naba ula pen kia ha ka sabaton ngin lap ya kata naga gospel kat bagom Loukas kalnong ka bakat lai kit khot chipo hadu khat sau kila wadau bat knyum ba ula pen kenya ka hukum bat kini baro imi namar ke jingdum bat liu jong ka pop ka bala tap ya ka do nuot jongki kat hadu bakim itu su ya ka ka babha ka ba ulale bat ya ka jing shisha ka balong uji suhi ubaong nga ubalong ka lenti ka jing shisha yo anes khat sau henrio kat khot bat ya ka tien ublei ka balong ka jing shisha yo anes khat nyau kat khot ya ka ba uji suhi ula ong lada phi ai sa ha ka tien jonga bat phi ni tho ya kata ka jing shisha bat kata ka jing shisha kan pelaj no ya phi henrei ki jiu ka la kan taj no ya kata para bangai ba i hau trai ngi em ha ka perthei ka bala jelai da ka jing sneo ki ba bon jat ka bala penhiar dor ya ka imlang ka salang ka hok ka jing shisha bat ka jing bha kilak kelalong ka thok ka syukor ka syat kela ka wei ka papau e akini ki por ka long ka jing le bom hok kamai ya ka hok ka dei ka tenrai ukasi hato ka long mo ka nong rim hakano ka kam ka bangingi trei ha kini ki por kat shabangi pai ngiyot ngau tang ya ki jing u na ki babon baka hok bat ka jing shisha kim dan shu para bangai ba ien ublei ukwa baka jing bha bat ka jing shisha ki dei ban su thien la ka long ha ki yen ki sam ki jongi ha ka san prthei la ni ha ka sinshar ka khadar ni ha ka no ka bynta jong ka jing im udah khamilenti ba ka jing bha bat ka jing shisha kin pau ha ka long brio man brio ka wei pat ka daw ka bla pen long yi ki jiu banam itu ya ka aiom ka jingwan jngoh utrai bat ban hap ha ka jing bitar ublei ka long ka jing kensting bat ka jing le bom suat nyau jongki ya ki jing ye tho lupa bala berta dak ki nong ye tho lupa ki babon u Jeremiah kal nong ka nyau kat khot ka bar phong nyau u lak deu hang tu ya ka jing le lendat bat ya ka jing bom shaskor jong ki kuan Israel yau kila set kelut ya la ki skor haba u blei Ukraine ki u blei badap da ka jing ie bakin rei ka jing isnei ie ya la ki jong ki jing thau ki ba kordor uyai khot ie ya uwei pakawei ban pen khoi no ya la de nakapop ban imbet im khoi hakmat jong ula kren lengba ki nang ye tho lupa ba ka jing bisar kan lap namar ka jing banget jong ki henrei ki jiu kem chim snap satya ki para banget ba ie la pendap ya ke jing tho haga ktien ublei ba ki don giskor
Kidan ki skor rei kim yo ngau kidan ki khamat. Rei kim yo I kapop kelaset kelut. Bat kelapen mat la yaki. La ong bakila kem yaki nang yatho lupa. Bat kila penyap yaki. Naba kila keren persya yaki jing palat. Bat yaki kam bamban ki baki kila le. Ki jiu kim kwa setia banyo ngau. Ya ke jing perta jong ki nang yatho lupa. Baki dai ban pai no shau blai. Namar ka bas niu kan ja. Lada kim kongu ya u. Jisu ula kedau. Haga gospel ke bakum Loukas kal nong ke bakat lai. Kit khot lai pusa. Jisu uyam na ke bynta ke Jerusalem uong. Jerusalem ke penyap ya kinong ya tho lupa. Kan usien ngalamon ban kedup ya pa. Ya ki kuan jong pa. De pimon. Ki kentat. Ya ka jing iet, bat jing isnai ublay. Ya ka baula truwa, na ka way ka pateng, siya ka way pat. Lada kin jen dala sa skor. Ya ki kentien ki jong u. Kin jen dala lat, na ka kti kinang suon. Para bangay ba iet. Ublay udang yay kot iet, yang iru. Bangin pai sa u. O bangin iben ya ka jing maham. Belapen ngaw lang ba kinongialap. Baru kumju nakaktian ke Jingiaseng kaba ngila ban syam ngila ban yo kaba kren hangi haki por baro tangladangi don por tangladangi ai ka por bangin pai bangin pule yaka kawai pat kabla pelong yaki Israel banam itu yaka jingwan jngoh utrai yaka kadai kajing bakla banjir kajing bakla banjir Prai Jesu lawan jngoh ya ke Jerusalem da ke jing ie da ke jing snaulam. Ban aya ki ya ke jing suk ke jing men bat ke jing im bom jiukot. Henrai ke la kentaj pen ban ya u. O ki la jiet ki jong ke perthai. Ki batang si por. Ban ya ke jing im bom jiukot. Ka ba ublai ul trua. Ki la jiet ban ie ya ke jing snau ba. Jong ke perthai. Kam tam ban ya kaba iye ya ublay. Kasithi kaba ar. Wa apostol Paul siya Timothy. Laila nongat khot kaba saw ka ong kumta. Ya kaba uji suhi. Hakasithi kaba nung kong jong uyanis. Aral nongat khot kaba kat san kan riyo. Bila maham persya uong kumni. Pi wat iye ya kapertay. Lemne ya ki ay. Ki badon haka. Naba ka jing iya yukpa kam don su hau. Naba baro ka ba kata ka perthai ka jing pa brai ka do bat ki khamat bat ka jing sarong thala sa phang la ka jing em kam long na ukpa henrai na kata ka perthai kalong ngiken mau usamla ubarius pa ulalet ban kli ya ujisu ko nong hikai uong ka ngan le Bangan yo ya ke jing imbam jukut. Jisu te ula ong. To sumar ya ki hukum. Samla berus pau ong. Ya kata ngaladap sumar. Nado mendang kena. Nado bangadang kena. Nang tau jisu ong. Ki le dia no ya barok ka bamedon. Ya ki baduk badbuat yanga. Henry ka ka baja. Tau samla ubarius pa ulat kentaj. Nama udan sibuan kaspa. Ula jiet ya kaspa perthai. Ula du no ya ke jingsuk ke jong ublay. Ikan mauru sia ka way ke jing yathu na ka Bible. Ikan mau ya usakayos. Rangba ki Nongkren. Habau Jisu. Ulawan banyak lembana Jericho banyak se Jerusalem. Layu usakayos ba ukiyaw dieng. Ukot ya ong ali yar no kloi nabaha kan ka mien ngan lai bansa hayeng jome usakayos da ka jingmen ulah yar no kloi bat piang sawa ya Jisu bat haba ulah sa skori ka jing kai ka jong Jisu ulah yo ya ka jing kla ka bamut ulah kloi ban ai no la dadan ka ba usim klop ya ka ru Jisu ulah ong ha kane kasni ka jing pen im kalawan
hakan ni gayeng mau bat gayeng ke jong u kilayo ya ke jing kerhu jong ke jing penim nabau la nang ban jiet ya ka badai ha ke jing im kata ban ai jaka bat pediang ya u jisu kom unong penim u jong u para bangai bang i ha utrai ublai udang yai khot i bat wan jngoh ru yang i ya ke jing im ke jong i ha ki dur bat ki por ki ba pher la ka long lembai ki jing pang ki jing sitom ki jing tenju ki jing ki jing jenjar bat ki wei pat ki bas ngau tho bat pediang ya kata ke jing wan jngoh try ki yo ya ke jing kerku bat ke jing kela ke jing im ki bom i tho bat ki bak tentat ya ke jing wan jngoh jong u ki jot no ka song hangi pat kan ban jet nangin jet ban i ya ki jong ka perthai kum la le ki breu ke Jerusalem ne ngin jet ya ublai wala i chua yangi ban pediang ya u Jisu bat le ya ka mon ke jong u na ba kata ka perthai kan jano bat ki jing kwa brai jong ka henrei yu tau ba le ya ka mon ublai un yai sa bam jukut ong u Jisu bynta ka balai kum nongin itu ya ka aiom ke jingwan utrai kum nongin itu ya ka aiom ke jingwan utrai utrai Jisu hadian ke jingwan jngoh ya ke Jerusalem ha ka bau la sya kentat la kem bat pensitom ula sya sanarpna la tep bat ula mi pat bat suwa ba un kiu sabneng ula ong la ki senran ngan wan pat yo anes khat saul nong gat khot ka ba khat lai ka jingwan jngoh ka jong u ya ka Jerusalem ula wan da ka jing i ka jing sngolam bat ka jing longret ka jing wan jngoh ka baar ki para bangai ba i kan nam lang chu tang ya ka Jerusalem henrei ya ka perthai baro ka wei un wan da ka bor bat ka burang bakrau un wan ban rong no ya ki riu khoi baro ki ba mani bat shakri ya utrai ki ba yai pen kre ya le de bat ki bala yo ya ka jing map ka bara ka jing sat ka snam u kris u apostol Paul la ka shithi baning kong sa ki Thessaloni kala nong ka ba saw ki khot khat lai hadu khat nyau u ong nabau try un wan hiar na beneng bat da ka jing risa bat da ka turoi u blai kita ki ba yap hau kris kenya mi pat shua mangi ki badang im ya ki bala pensa on rong no lembat ki hakil o ya ka ban ya syam ya utrai hasun beneng kum tangin yai long jiunom lembat u ki para bangai ba ie hau trai ka jing wan padu trai ka de ka jing pendap ya ka jing tho paro ha ka ketien ka jong ublai bat ka long shisha kumta utrai Jesu la dep kranshai ya ki dak ki shin jong ka por suwa ka jing wan pat ka jong u tang ya ka sngi bat ka por mdan batip na batang ublai hi u batip ikan mau ha ba ki senran ki lapan ya ka dak jong ka jing wan pat jong u utrai Jesu la dep batai ban ngin syam ya gata la rangin puli ha ki gospel ka ku Matthias ar pu saul nong lai ka khot ter Marcos khat lai le nong lai ka khot hadu khat lai bat na ka gospel ka ku Loukas ka le nong ka ba ar phawei ki khot nyau hadu khat khandai ha ka bau la kren ba shua ka jingwan pat jong u kan wan ka jing Sdang jong ki jing jenjar ha ka ba ki thma kin ja jumai un khnyu ha ki jaka ki babon ka nem sneo ka jing slay bat ki wei pat ya ki bala deb ja bat dang ya ja ka wei pat ka dak shua ka jingwan pat utrai ka dei ka jing hiar dor ha ka imlang ka salang gospel ka ba ku Matthias kal nong ka ba aku saw kit khot chipo hadu khadar u Jisu la ong Shibuan kanya thut bat kanya dia para lok bat kanya shuan buan kinong ito lupa balam lero kin mi kin syukor ya shibuan namar kapap
kan man buồn bát cái jing ie ki ba buồn kan man kriat ya ka ba upol la ka siti ka ba ar cha Timothy ka lenong ka balai ki khot ka baneng kong bat ka ba ar ugla krenshai ba ha ki sngi ki ba khaddu ki brio kin long ki ba ie sbai ki ba krensyar ki ba sarong ki ba le kraw ki khuan ki bam kongu ya ki kme ki pa ki bam khoi habang ipai sa gini ki ai ki balaja ha ka jingwan jngoh ba khadu utrai ya ka Jerusalem ngi kloi ban bisar bat ban kentho ya ka jing bom suat nyau bat ya ka jing bom itu jong ki jiu ya ka aiom ka jingwan jngoh utrai ya ka kila kentat ya ka jingwan jong umesaya mesaya ba kenjam siam Henry ki para bangai ba ie ladangi lebih syarbha yakini ki ai ki bala ja ha ka prthai ki dak kishen tengkran ki pa ya ki bala ya tho lembaga ketien ke jong ublai ngilaban ngau tho pemangiru ngi im ha ka bakum ka ne ka por bat ngi leru ya ki ju ki jing bakla ha ka babuan na pedang jongi ngim suat nyau ban bisar ya ka aiom ka jingwan pat utrai ngi im ha ka juk jong ki babuan ki jing hikai ki balam ler ki bayalam bakla ya ki jingmut ki jing berkat ki jongi kini ki long ki bakam sirkai ban ya ki ai ki ba ki ju ki le kendo ban mat ha ka aiom ka jongki ki ai ki bakken jado ki layo jaka hangi ka bor jong ka pop bat soitan ki layo jaka ki alam bakla ya ki babuan ki Kristan nadu ki baret hadu ki basan ngim ngau khla ya kata ka ketien ublai ha ka sithi ka ba ar Timothy lai le nong gat khot ka basan ka ong bagi brio ki ie ya ki jing ngau bha ban ya ka ba ie ya ublai ki ba don ki jing long rio ublai rai ki ba len no ya ka sitom ban lap ha ki ni ki sngi ya ki nong mane bat sakri ya ublai ha ka mensim bat ka ba shisha kumba utrai uwat buan ki ba ie bat buram ya utrai tang na kirmyang sintur ka donut jong ki pat ka jingai na ublai Jisu ang kumta ka gospel ka ba kum umathayas ka nong ba khatsan ka khot ka ba pra para bangai ba ie how try ki long kmie ki long pa ki khuan samla ka balang bat ya phi ki khuan hep ka jing im ka jongi ha ka perthai ka long ka baleng kot kum ka sladiang kan tlarno ong unong rwai siam siam bat ka long kum ulo ba mi pau tang sibit ki dak kisien jong ka por ki penisna baka jingwan utrai kala jan kum nongin le ka badan kam yang i kalong bangin yai pen kre ya la ka jong ka jing im kat ba utrai udang ailat yang i ban im tungin yet yela de langila itu ni em ya kata ka jingwan ya kata ka aiom ka jingwan jong utrai hatong ila pediang ni em ya ha ka jing em ka jongi batla ngilas ngau tikna ni em ban yo bynta kata ka jingwan arsien ka jong utrai ban wan rong no ya ki riu khu ki ba mane bat nget lada ngimpat ngau tikna kapor kala dayangi para bangai ba ie bangin pentamai no ya laga jong ke jingim haga jingya day bat ublay suwa bakapor kan dir ban kapat na usembay bom siap
jong ka tien ublei bat nau men siam ba khuai yo anes lai lendong kat khot ka basan ko ongkum ta kala dei ka por bangin yo ya ka jingla ka bamut namaru blei mon yano ru ban jat no henrei ba baro kin yo ya ka jingla ka bamut ka siti ka baru petros lai lendong kat khot ka ba khandai ka ongkum ta ka jingla ka bamut hang ni kam theo tang ya ki bom ngai henrei yangi ki bang ngai ru kum ju namar baro ngila le pop baro ngila le pop hi anu blei ka ong jisu hi ong lum da phi kla ka bamut phi baro phin jat no Loukas lai lenong kat khot ka ba khat lai ka ong kum ta kam biang yangi tang bangila long ki kristan ngila yo ya ka jing pen baptis ngila wan tista sha ka jing yaseng bat ngila bam sakramen ngidan kam ya ka jing kala ka bamut thamai da ka jing phla ya lagi pop bat ya no dak ya ki bediang ya jisu bat ai tilut ya la de hau dei tang tau bo Christ dan apo jong u bat bagas namu jisu ka sat khu ya ki pop baro un long khu nang ban sha ha ka jing lam mu men siam ba khu bat im ka jing im ka be dei dur bat ka jing kai ka tien u blei ban le ya ka mon ka jong u un yo bynta ha ka ta ka jing wan pat u try naba u try u ong om baro ki ba ong try ki ban yo let ka hima u try henrei tang kita ki ba le ya ka mon u pa jonga u ba habdeng ai ba ublei yun pliet ya ki khamat ba kan jam siam jongi bangin ithu bat pdiang ya ka aiom ka jingwan jngoh u try om kum ki brieu ka Jerusalem ki bom simla ithu ban kan tat ya ka aiom ka jingwan jngoh u try ya ka ai ba un kta ya ki tha nuat ki jongi bangin ngau thu bangin nom du le no ai ya ka ta ka aiom ka jingwan jong u la da un wan na ka nu ka poru na bangi im hakiya ki ba khadu para bangai ba ye ya utrai tongin long ki ba ye ne ha ka jingat ha jisu ban trismat ya ka kam ka jing penem ban ya lap ya ka gospel ha ki bin rieu baro ka sithi ka ban kong apostol Paul si ki Nongkren ka le nong ba khat san ka khot ka ba san bu pra u ong to long ki ba ye ne scam bat ki ba man krai ha ka kam utrai haba bitep baga jing 3 minute jong phi kam julong le no ai nang ban im ka jing im ka bai de dor bat ka gospel Loukas ka jing phla jongi bangi dai ki kristan bat ka jing im jongi ngi dai ken ban ye long kum ju om bangin phla la di da ka sintur bangi long ki kristan kat ba ki kam ki jing mut ki jing berkhat ki jongi ki long bomman tongin yai pen kre yala de da ka ba sharai ba yai duwai ap khmi ya ka ta ka jingwan pat jong u da ka jing yai slam wat langen ya kendu ya ki shubuan ki jing ki jing ya le ki jing tenju ha ka jing im ru na ba ka tien u blai ka ong jar u ba da yai ne hadu ka bakut un yo lai im ai bangin long kum ki san ngut ki thai sat ti ki ba start ki ba yai ri la ka jong ka jingat hadu ka bakut bat ki ba yai thang ya la ki sharak bat ki ba ka nyang men siam ba khuai ka dap ha ki khulpi jong ki ba ba utrai un wan nginom long ki bla sha ye no ben nginom long ki ba sha kan tai no rei ngin ya syam lang bat u ha ka buram bat ngin yai long lem rengkat bat u jiu nom u blai na ka benta ka buram jong u amen. Nilayo snow ya ka kubor na i Mrs. Bethel Kharwanlang i pen pau ya ka jing sngongu i kong
ibala ai ngi kani ku kubor hapeleng jungi tu bleu nang kurku ye pi hakilyang baro bat kham tam ba finang la ban shakri ye utrai haki por baro kumjuru ngi pen pau ye ka jing sngogo ye baro kinong shimbenta nadu inong tem inong yalam Jingrwai inong pulis Sdang bat Duwai bat iba pen kentang ye ki jing aingo bleu nang kurku ye pi bat nang ai happy kamet ka ba kwat ka ba khia ba pinang la ban shakri utrai ki por baro masung ban ai ku blei ka Jingiaseng Kynthei ka bala ai ka special number ka ba long ka ba day por ka ba ngi la yo ha ka ni ka sngi but inget scam ba ka ni ka no ka kubon na ka benta jungi ve ngai ku blei ki khun samla ki bala ai ka Jingrwai pen ham men sim tu bleu nang don ringkat bat pi bat haki jing shakri ki jong pi ba finang la ban shakri shet hem yu try haki por baro so shi sien nga ai ku blei kong bat ye I bahayin jong I ba Kharwanlang ba bleu don ringkat bat pi ba finale pai no nang ye bat sakani ko we nga yo wer so shi sien ye pi baro ki khot jong ka Balang lada kalong ka bala shibit jan miet ru nginia kendu biang sakan ke Jingiaseng ka bakat do yin penwai ya kani ka jing shakri jungi ha kani ka jan miet na ka bangin ya ruai lang ya ka Jingrwai ka ba shispa pra na ka ba thamai ba shispa khat we na ka ba kamrim shispa pra na ka ba thamai but shispa khat we na ka bakam rim but hadin ba lakut kani ka Jingrwai nga sngo bha ban ka pat ye I pastor bisiling do ba in sa pelat yengi da ka jingkur khu penwai on da turoi bneng kan sawa hajing mi pat baning kong kiblajit na perthei utrai unwan rong nang ta un yalam no yaki Shakari besuk kenjai kin yo shat kemen hang ta lembat u klamwai And the Duwai blinkan sawa haji mi pat baling kong kibla jin ha perten utrai un wan rong nang taun yalam no yaki shakari basuk kenjai kin yo shat men hanta lembat u and the jing khot yang akan long and the jing khot yang akan long and the jing khot yang akan long shalen det bat utrai Jesu le show and the Duwai blinkan sawa hanta Jesu
Jesus ngan lesho. Ngai ngui me atrai ble bok pa ji gob neng nagam taji ji sengin chei ke ji pi assembly ki balang nadu ki presby sinot nadu ki balang pamila ku e ki jing trei ji sengin chei ha ko bun ki bynta ji im jong ki banam tani ka singa bakrpang bakrapen be ban penong ki jing rakhe ka bakrpang akaba ki ji sengin chei ka don ka bynta ka bakrau e ban tei ka balang ka ban melabu agni ka persei trai cukur khu ya baru ki jing trai bi sekti jing ka ji sengin chei yang ka balang hanya Lumshyiap ya rap ki bynta baru ban pen pau ban ka buram ki jome aku bun ki bynta jong ki sekti ki jongka don kadam ki nong ki kam ka baru Gina lapan ai ini sekli ba fatam ka buram ke jome akhmat yang ke balang. Kuying ya tribe baro in baju ibang ne kini bynta baro. Pan teng tribe no penimjing Jesus Christ. Ai bi ye jong tribe no penimjing Jesus Christ. Jadi ba no bom jikut ke jong blebuk pa. Lama ji stop chem se bodem sim bukut. Ngesarang kat lembat ngikung ke balang. Jadi sengin cai juga balang. Agni ka jakai jungi. Aka district ka sinot ka presbytery. Bahadu ka assembly. Nadu mutai sering bom jukut. Amen.